Hagajing pen krek na kebenta ke Lempung Indian Football League arhajar arpusan arhajar arpun riu. Keban sedang haka arpu hunyo terik rempang arhajar arpun riu. Ke Shillong Lajong Football Club ke Wainiki Club bapau ke Jela. Haka arpu hunriu terik rempang arhajar arpun riu kalau One Poi ha Shillong Press Club. Ban pan ke jing kersan na kipat ba nong song snong. Haki jing ya kun jongka. Habakran sigilat patai kubor ubak seibor sana u advisor ula kerpat na kipat ba nong song snong bakin wan ai mensi ya katai ke klub haka jingle kai ke banlong haka sitarik ulbear arajar arpun riu persya ya ke Rajasthan United Hamadan Polo. Nolor kata ula angru baka klub kala syem ya ke rai rangba ban nang ni syakmat ki rang elek kai kin daybet ki banari bat na ke jela om shu ki bana bari nang ban ai mensi shu ya ki samla don sab. Ka Shillong la jom hari keti kala simya ka rai pamaramba na manom ba kinoi la ka joka kinde bitang ki local players ki jongi jogi ka ri ki jongi basing nam manra ya ki players ki bana bar jogi ki jongi ba ni shania rupa la lagi dio ki player la se ki ba miei ya ka jimla jogi la lagi kita ki player ki badang pau haka percaya baru kau bertang itu ki wanra kau baru ngasno ba ki pian jogi ki nam duna ya ka jingla ka jogi tinggal sania haka jingla ka jom ki players kam tang ko ka jingla mo jogo head coach jogi ba biar ratapa anta kini ki players baru ki betai lang badu dan ki sporting staff tinggal scam ba wala ta ki tang ki players ko nala ka jongari kampun ki de na ko ka jala ka jogi klempet pe ka jing ele ka he se mo mental ka tim ke bangi don hang ni akan nampak ni ke show je klub kan ni kai ha match berengkong ke sedang la sai ke singi tengin ni le kai tah ke Sunday hang ko Christian hang ni ko Badan Polo tingi so pa ni don kam jadi pai ba baro ke Christian ni ke klub ngaso na ko blek pang ni itu ki rewi football ki bongdon hang ni Shillong sabana ke jala ka jogi hede ki ba follow ki ba board kiba lese ka klub jungi la makala ka ki banong gong po di follower kiba na syabar jo state ke jongiro nila banong magila pande kiba na ka state kiba la sa si ki jaka te hendre ka susu ko shibor te sumai ku blay ka pang na ta jongi bang ida kerpat ki beginang yo ban follow ban board te ki sila ka jongi klub ka jongi bat kam tam na ka beta itu kiba juan ban support ban kesan ya ka klub hagi por barok pino baga diga ida kermet skembro ba hagi ne ka kenti wo taru kilio ban wan pai ya ka ban ya champion ya ka ban ya kersan biang sa sisen pak ya ni lakai jong ka kelok ka jongi dengan semua berkerpat ba hagi ne ka match ban ko bi bestan ya smi hari ka Sunday ka Christian ba itu ki sebelah la seban first in subhan pen ki tv ki jongki la ni no ki media ko bagi kilapan pet suapan pet kenapa kadir kolong si benta ko go jinga syan ya ka kolong kata kolong ka jing terpat ka leng jonga habatin pet bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus f haka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya